Balang ka rakhe ïa sngi burom jong u Charles Borromeo Bakhuid. U Charles Borromeo Bakhuid u la long u bishop jong ka Milan. Bad u dei u kmie jong u, u la tung ïa u kum bishop jong Milan. U kmie jong u u long u Pa Bakhuid Paul Basaw. Bad u la tung ïa u katba um pat long lyngdoh. Hadien ba u la jied ïa u, la pynlong ïa u lyngdoh, nangta la pynkyntang ïa u bishop. Balei? Une u long uba shitrhem, bad u long ruh uba stad, u la pule ïa ka aiñ ka pyrthei, u la long uba stad ka aiñ pyrthei, kumjuh ruh u la long uba stad, u la dep pule ïa ka canon law, ka aiñ jong ka balang. Bad ha ka por ba u la long u bishop, dei ha kata ka por ba la pait ïa ka balang, bad ka la don bun ki jingkulmar, hynrei u la ïeng skhem, bad u la pynshai ïa ki ringeh shaphang ka jingkordor jong ka balang bakhuid, bad u la long kawei ka tyllong jong ka jingïeit kaba u la pyni ïa ki briew baroh ha kata ka por jong ka jingïapait ïa ka balang. Dei na kata ka daw ka balang ka kheiñ kordor ïa une u riewkhuid Charles Borromeo Bakhuid. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïeng skhem ha la ka jong ka jingngeit, halor ka nongrim jong ka jingngeit. Dei namar ba ngim pat nang ban ïeng halor ka nongrim jong ka jingngeit, bunsien ngi kyllon. Ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha Philippi, ka hikai kumno. Ka ong, ngi dei ban trei shitom na ka bynta ka jingpynim da kaba tieng bad da kaba kñiew. Da kaba kñiew ïa ka met. Balei? Katba nang roi ïa ka jingngeit ïa u Jisu, ngin sdang ban dap da ka bor Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban trei shitom. Ngi dei ban trei shitom da kaba kharlut ïa baroh ka jingaiei kaba don ha ka balang. Lada ngi shu shongkai, lada ngi shong jaitu, da kaba kynnoh ïa baroh ki briew kiba trei shitom ha ka jingduwai, ha ka jingriewblei, ngin sa long kiba duhnong palat ha ka jingim jong ngi. U Paulus Bakhuid u ong, to long ba kloi ban ïeit shitrhem ïa U Trai, wat nym sngewhun da kaba ong, oh, nga sngew biang ïa ka jingduwai, nga sngew biang ïa ka jingtrei shitom na ka bynta ka bneng. Hynrei ngim lah ban shongthait shipor ruh na ka ban trei shitom ban ïoh ïa ka bneng. Naduh dang ka haduh ba ngin ïap, ngi dei ban mareh. U Paulus Bakhuid u ong kumno, nga la mareh ïa ka jingmareh tong, bad mynta nga ap ïa ka pansngiat. Pansngiat jong ka bneng. Kaba mut Paulus Bakhuid um ju shongthait. Ngi kiba ngeit ngim lah ban shongthait. Lada ngi shongthait, hangta u bymman un ïoh kabu ban pynrem ïa ngi, ban pynjot ïa ngi. Te ngi dei ban don ka jingtieng ban duh ïa ka bneng. Kaba u ong, to long ba dap da ka jingtieng bad ka jingkñiew ban ïoh ïa ka bneng. Lada kane ka jingtieng kaba u Paulus Bakhuid u ong, jingtieng ban ngop ha ka pop, jingtieng ban poi sha ka kti jong u bymman. Lada ngim don kata ka jingtieng, u bymman ïoh ka. Ka donkam ïa kane ka jingtieng, jingtieng ban duh ïa ka bneng, ko hynmen ko para. Te na kata ka daw ka balang ka tyrwa bun ki tyllong jong ka jingaiei na ka bynta jong ngi. Mynta ka sngi nga la ai kawei ka jinghikai kaba kyrpang, kaba phi baroh phi dei ban peit, phi dei ban sngap naduh ba stad haduh ba kut, ka shaphang ka indulgence, shaphang ka jingpynjem. Phi dei ban pharo ïa bun ngut ki Katholik. Nga duwai baroh ki Katholik kin tip, nga tip bun ki khun Katholik kim tip ïa kane ka jingtyrwa jong ka balang, ïa ka jingpynjem ban pynkhreh ïa lade ban poi sha bneng. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi baroh kiba sngap ïa nga ban peit ruh ïa kata ka video kaba kongsan. Lada phin peit kino kino ki video kaba nga ai, kam lei lei, hynrei kane ka video phim dei ban pynbeit, phi dei ban peit beit bad phi dei ban share ruh bad kiwei, khnang ba kin sa tip kumno ngin trei shitom ha ka jingtieng bad ka jingkynñiew, namar balei ngi donkam ban ïoh ïa ka bneng. Peit hangne ha ka gospel, U Jisu u hikai kumno ngi dei ban isih ïa ki kmie ki kpa. Ngi dei ban isih ïa la ki lok, ïa ki hynmen ki para. Bad ngi dei ban isih ïa lade ruh ban ïoh ïa ka bainong. Ngi dei ban isih ïa la ki tnga. Haba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien isih, bun na pdeng jong phi phi ong, kumno nga lah ban isih? Ngi tip, U Jisu hikai ruh, wat nym isih ïa ki nongshun. U Jisu la hikai, wat nym isih ïa ki nongshun, bad pynban duwai na ka bynta kiba leh beiñ. Hangne U Jisu u ong isih. Ko hynmen ko para, phim dei ban sngew lyngngoh. Phim dei ban duh jingkyrmen. Ka jingmut jong kane ka jinghikai shaphang ka jingisih kam dei ba ngi dei ban dom bitar, ba ngi dei ban kyntait ïa ki. Hynrei U Jisu hikai ïa ngi, ngi dei ban don ka jingïeit kaba palat ïa U Blei, ïa U Jisu, bad ngi dei ban don ka jingïeit kam duna ïa ki kmie ki kpa, ïa la ki lok, ïa la ki paralok, ïa la ka tnga. Lada ngi don ka jingïeit palat ïa ka tnga. Ka kine ki sngi don bun ki briew ki kylli jingkylli, Father, ngan leh kumno? Nga shong ha ka pop klim. Bad ki ai bun ki daw. Lada nga pynshai ïa ki, nga sngewthuh shai kdar kin sngewmong, sngewsih. Balei? Kim lah ban ïehnoh ïa kata ka briew ha kaba u shong klim. Bad nangta u ong, kumno ngan ïoh bneng? Ngam lah, kaba U Jisu u ong, ngi hap ban isih ïa ka pop. Ngi hap ban jngai na ka pop klim. Bun ki briew ki ong kumno, lada nga im marwei, nga tieng ïoh ngan ngop ha ka pop, to kaba ba ngan shong bad kawei kynte, uwei u briew ban ïa bun ngut. Ngam sngewthuh shuh kaei ka jingmut jong ngi ki briew. Ha kano ka dur ngi la sngewthuh ïa ka jinghikai jong U Jisu? Ha kano ka dur ngi la sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingkhuid? Kaba ba ngan leh pop bad uwei u briew ne kawei ka briew ban ïa bun ngut. Lada phi leh pop uwei u briew ne kawei ka briew, phi dang leh pop, ko hynmen ko para. Phi dang leh pop. Lada ngi im ha ka pop, kumno ngi lah ban kmie lynti ïa ka bneng? Kumno ngi lah ban ïoh ïa ka bainong? Kumno ngi lah ban ïoh ïa ka jingpynim? Nangta katu katba ngi ong, to U Blei u dang isynei, to nga kyrmen beit un isynei ïa nga, wat la dang jingma. Haba nga don ka jingtip kaei ka pop, nangta nga jied ban shong ha ka pop, kumno nga lah ban ïoh jingisynei? Namar nga leh khnang khnang. Haba nga don ka jingtip ba pura, kane ka jingleh ka long ka pop. Lada nga ïaid kumne ngan ym ïoh ka bneng, hynrei nga ïaid shi ïaid bad ngan ai excuse. Ngan leh kumno, nga long u briew ba tlot. Na ka bynta briew kiba tlot U Jisu u la long doh long snam bad u la shah ïap. Lada ngam treh ban pdiang ïa ka bor jong ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist, da kaba bah ïa ka diengphna hadien jong u, ngin ym ïoh ïa ka jingpynim. U Jisu u ong kumta hi, jar uba bah ïa la ka diengphna bad bud dien ïa nga, bad u len ïa lade, un ïoh ïa ka jingpynim, un long synran. Bynta bun ki briew ki ong kumno, nga la kwah ban long Khristan, nga la kwah ban ïoh bneng, hynrei ngam treh ban bah noh diengphna. Kaei ka diengphna? Lehse u lok u la ïehnoh ïa phi, ka lok ka la ïehnoh ïa phi, lehse ki khun ki tam sneng ïa phi, bun jait ki diengphna. Haba wan kum kane ka jingeh, ngi ong kumno, oh, nga sngew marwei. Halor dei paidbah u Jisu u la sngew marwei, u la bisa mynsiem bad u la ong, Eli, Eli, lama sabachthani? Ka jingmut jong kane, mynta ha ka jingim jong ngi, ngi tieng ïa ka jingsngew marwei na ka bynta ka jingsngewbha ïa ka doh. Ngim ju tieng ban duh ïa ka mynsiem. Ko hynmen ko para, map ïa nga, nga kren ha kane ka dur namar nga sngewthuh bun ki briew bad ki Katholik ngim pat sngewthuh ha kano ka dur nga dei ban im ïa ka jingim Katholik. Ha kano ka dur nga lah ban ïoh ïa ka bneng. Bun ki briew kim pat don jingïeit ïa ka bneng. Na kata ka daw Jisu u ong, shuwa ba phin sdang ban teh ïa ka ïing, shong shuwa, pyrkhat shuwa, mang shuwa, hato phi kot bor ne em? Shuwa ba phin leit ïaleh ka thma, Jisu u ong, ap shuwa, pyrkhat shuwa, hato phi kot bor shisha ban ïaleh ïa kane ka thma? Lym kumta, pyrshang ban ïasuk. Hynrei bun ki briew khlem da mang, khlem da ïamir jingmut, khlem da pyrkhat ba kaei ka jingmih lada nga tur sha kane ka jinglong. Lada nga ïaid bad une u briew, lada nga ïaid bad kane ka briew, kaei kaban sa jia ïa nga? Kim ju don jingkheiñ. Ki briew ki bym nang ban kheiñ khyndiat. Bun ki briew ki pynjot ïa lade khlem da sngewthuh kaei ka jingma kaba ap ïa ki haba ki ïaid ha kane ka lynti. Ngi donkam ban phai sha U Trai. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Ngi donkam ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Lym kumta, ngi baroh ngin sa ïap dam khlem ka bneng. Nga kren shisha, ngin sa ïap duh, ïap dam khlem ka bneng lada ngim trei shuh ban nang ban mang, ban nang ban bah ïa ka diengphna. Len ïa bun ki jingkwah, don bun ki jingkwah ha ka doh jong ngi. Ngi hap ban nang ban len ïa ka jingkwah jong ka doh, ban pynkhun ïa ka jingkwah jong ka mynsiem. Ngan ym kren palat ko hynmen ko para. Don bun kiei kiei baroh ban kren. Hynrei puson ïa lade. Phi kiba pynsan ïa lade, nga shong ha ka pop kumne, hynrei ngam trei ban ïehnoh ïa ka pop, hynrei nga kwah ïa ka bneng, ngim lah. Ym don lynti kum kita ki briew. Nga la kwah ban kren puk puk ïa phi. Lada phi kwah ban im ha ka jingkhuid, to long ba kloi ban len, ban kynthai ïa kita baroh, ban kheiñ barabor, kaei ka jingmyntoi ïa nga, kaei ka jingmyntoi, kaei ka bor jong nga. Lada nga tur sha uta u briew, kata ka briew, hato nga don ka bor ban ïada ïa lade? Lada ym don, wat nym tur, wat nym ïalam paralok bad ki briew kiba lah ban pynjot ïa ka mynsiem. Kheiñ shuwa, pyrkhat shuwa, mang shuwa, U Trai un kyrkhu ïa ngi. Jisu ngi ïeit, ngi ïeit ïa me, ngi rok ïa me, bad ngi thrang ïa me. Pynshlei ïa ngi da ka bor jong ka jingisynei bad ka jingma. Kyrkhu ïa ngi, pyrshah ïa baroh jait ki bymman, ba ngin long ki khun kiba khuid ban poi sha bneng. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen.